jong u. Uta u dei u Bartimaios na ka ktien ka jong U Blei. U dei u Bartimaios, ong ka Baibl u dei u briew uba matlah. Ngan pynlyngkot ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka por, namar nga kwah ba ngan duwai ïa phi kane ka por. Nga sngewthuh, nga ong ïa phi shisien, kaba U Blei un leh ïa phi ha kane ka jaka, ha kane ka step jong kane ka sngi. Ko Jisu, u khun u Dabid, to isynei ïa nga. Ha kane ka por ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, to ngan da leit ban pule kane ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh bad ka ong kumne. Te haba u la wan poi sha Jerikho, haba dang leit noh ruh na Jerikho, bad ki synran jong u bad u paidbah bapun te, u Bartimaios uba matlah, u khun u Timaios, u la shong harud lynti. Ba u da makia, haba u la ïohsngew te ba dei u Jisu uba na Nasareth. U la sdang ban kyrpad jam bad ban ong, ko Jisu, me u khun u Dabid, to isynei ïa nga. Bun te ki la ïasneng ïa u ba un sngap jar, hynrei u la kyrpad jam khamtam, me u khun u Dabid, to isynei ïa nga. Haba u la ïeng te u la ong, to khot ïa u. Bad u la khot ïa u, to kyrmen, to ïeng ruh, u khot ïa me. Ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban pyni ïa phi ha kane ka step. Hashwa ba ngin sa leit sha ka jingduwai. U Bartimaios u dei u briew uba matlah. Ka don ka jinglong matlah. Ha kawei ka sngi nga peit ïa uto uba eh marwel ne uei uto uba la matlah. U rwai da ki jingrwai jingsuk kum ka wah. Bad u thoh ha kane ka cover jong kata ka jingrwai u ong, wat la ngam lah ban ïohi kumba ïohi lem ma phi, hynrei nga don ki khmat kaba nga ïohi ïa U Blei man ka por. Amen. U don ka jinglong kaba matlah ha ka jingim ka jong u. U ong ba ngam lah ban ïohi kumba ïohi ma phi ïa i mei i pa. Ban ïohi ki hynmen ki para ki long kumno, ïa ki para shnong ki para thaw. Hynrei tang kawei kaba nga don ban ïohi kata ka long, nga don ban ïohi ki khmat kiba kynja mynsiem. U dei u Bartimaios, ong ka Baibl, u la long kum uwei na ki nongkhrong bapli, namar ba u don kata ka jinglong ka jong u kaba u long matlah. Um ïohi ïano ïano ruh, hynrei tang kawei kaba u tip bad ba u sngewthuh ka long kaba u ju ïohsngew shaphang u Jisu Khrist. Ha kane ka por ka jingïaid lynti ka jong u Jisu Khrist ha kane ka nongbah Jerikho. Katba u Jisu u dang ïaid bad ki synran ha kane ka por ban leit ministry. Ha kane ka por ha kaba u Jisu u ïaid ha kane ka jaka, bun ki briew ki ïa rush bad ki ïa bud bad ki ïa tynñian bad namar ba ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Namar ba ki donkam ïa ka jingpyllait, namar ba ki la tip ïa u ba u dei u nongpynkhiah ïa ka met, u nongpynkhiah ïa ka mynsiem ka jong ki. Katba u Jisu u dang ïaid na kane ka jaka, ki paidbah babun ki la ïa bud ïa u bad ki la ïa pyrta, Jisu, Jisu, Jisu. Une uba matlah ha kane ka por katba u nang shong khrong. Nga sngewsynei palat ïa une u nongkhrong. Katba u nang shong khrong ha kane ka jaka, u ïohsngew ba u Jisu u ïaid na kane ka lynti kaba ma u shong. Da ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong u, u ong ba ngan shu kut kumne, ngan shu long matlah kumne man ka por ka jingim ka jong nga. Ngan ym ïohi ïa i mei jong nga. Ngan ym ïohi ïa i pa jong nga. Ngan ym ïohi ki hynmen ki para ki jong nga. Namar nga long matlah, bad ma ki ruh kiba ha ïing kiba sem ruh, ïa uba long ana barabor ki ju kheiñ poh. Wat la jong ka kmie lane u kpa ruh, lada don ki khun kiba kham ana ha ka jingmut jingpyrkhat, lane ka bor met bor pyrkhat ruh, ki ju kham ñiew sting lane ki kham ñiew kumta. Namar ki ong u briew u bym myntoi, um bym ju ai jingkmen ïa ki kmie ki kpa. Ïoh lehse ki kmie ki kpa ki jong une u Bartimaeus ruh ki long kumta. Ki la buh ïa u ba un shong khrong hangta da ka jingduh jingkyrmen. Nga sngewsynei ïa une u bah. Katba u nang shong khrong hangta, u shu ap bam ba kiwei ki lok ki jor kiba ïaid kin shu ïarap isynei ïa u. Katba u nang shong khrong hangta, kyndit kynsan u ïohsngew ba ki paidbah ki hala, Jisu, Jisu. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, namar u briew uba la kordit eh, u briew uba la duh jingkyrmen ha ka jingim, um lehraiñ ïano ïano. Um don ka jinglehrain ïano ïano. Ha kane ka por mar ba u ïohsngew ba ki ïa pyrta, ba ki hala ki briew, u kylli, u ong, dei mano ba ïaid na kane ka jaka? Ha kane ka por kine ki paidbah ki ong, dei u Jisu. Dei u Jisu ba ïaid na kane ka jaka. La slem ba u Bartimaeus u kwah ban ïakynduh ïa u Jisu. La slem ba u kwah ban ïakynduh ïa u Jisu. Hynrei um don mano mano ban ïalam ïa u, ban pynithuh ïa u Jisu. Ban leit wad da lade ruh um lah namar u dei uba matlah. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei jong ngi, U Blei jong ngi u dei u briew, u dei U Blei uba wad ïa ki briew kiba donkam ïa u. U Jisu ha ka spiritual realms, ha kane ka pyrthei kaba kynja mynsiem, u ïohi ïa u Bartimaeus ba u shong khrong, ba u donkam kyrkieh ïa ka jingïarap. U da leit ïaid khnang na kata ka jaka kaba don u Bartimaeus. Katba u nang shong khrong u Jisu u leit ïaid hangta, bad ki paidbah ki hala ïa u Jisu Khrist. Bartimaeus, uwei uba ïaid na kane ka jaka, ki ong, Bartimaeus, dei u Jisu me. Balei me kylli, me u matlah? Shuh. Pyllait jaka, ïoh ngin ïuh ïa me hangne ruh. Sngewsynei. Kynmaw kawei ka por. La ngam bakla, ka dei ka por shuwa ka Christmas ngi leit Shillong. Uto u bah uba shong tem kitar hangtei Motphran. Ka dei ka ïew Christmas kaba ïa rush bha ki briew. Katba u nang shong tem kitar hangto matlah khlem ïohi ïa kano kano. Ki briew ki tynñiat ïa i pisa iba la ïoh ba ai ki briew hangto. 10, 20 tyngka la jynthut lang hangto, la pynkhlem hangto. Bad u khlem krang bad ka kitar ka jong u blung ka hap hangto. Bad ka khlem beit ksai shuh ka kitar, u tem la ka tem. Nga ha kato ka por ngam pat da dei than u briew uba nga la nud haduh kata. Hynrei ka pluh bad ka mynsiem nga kwah ba ngan leit ïa pynbeit kitar jong u ruh, nga shu lehraiñ. Haduh kato ki briew. Katno une u Bartimaeus ruh. Ki sngew sarong kiba ki ïohi ki khmat, ki ong, Bartimaeus, balei me kylli? Dei u Jisu ba ïaid na kane. Pat, shuh shatai. Ïoh ngin ïuh lang ïa me. U Bartimaeus u khlem ïohsngew shuh ïa ka jingong jong kita ki briew. Hynrei u kwah beit ba ngan ïakynduh ïa u Jisu. La slem nga kwah ba ngan ïakynduh ïa u Jisu. La slem ba nga la kwah, nga la ïohsngew ïa kane ka kyrteng ka jong u Jisu. Hynrei ngam ïakynduh, ngam ïohi mano mano ïa u. Nga ainguh ba wan ïaid khnang na kane ka jaka ha kane ka sngi. U khlem pyrkhat shuh. U khlem kynmaw ïa kaei kaba ki kren jyndat kine ki briew. Hynrei ka Baibl ka ïathuh une u Bartimaeus u matlah u ong, Jisu, u khun u Dabid, to isynei ïa nga. Byrta phylla une u matlah u khlem ïohsngew u Jisu namar ki ïa bun palat ki briew. Ki ïa bun palat ki briew. Pyrta biang, Jisu, Khun u Dabid, isynei ïa nga. Ïohsngew sa kita ki synran, sa kita ki rangbah niam, ki Pharisi, ki Sadusi. Ha kano ka por ki ong ïa u Bartimaeus, khlem rang, me uba matlah, me uba jaiñ, uba shong khrong hangne, mem lehraiñ me khot ïa u Jisu. Sngap jar, sbum ki shyntur jong me. Sbum. Une u Bartimaeus u khlem donkam ïa kine ki rangbah niam. U khlem donkam ïa ki synran, u donkam ïa u Jisu. Amen. U khlem pyrta ïa ki kyrteng ka jong ki. Pyrta ïa ki kyrteng ka jong u Jisu. Wat la u la shah sneng. Matlah, sngap jar me. Wat hala. Ha katu ka por, une u matlah da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh, da ka dohnud baroh, ïoh ba u Jisu u la pyllait na kane ka jaka. Pyrta da ka bor, Jisu, Khun u Dabid, isynei ïa nga. Nga donkam ïa me Jisu. Kata ka sur ka jong u Bartimaeus ka rung ha ka shkor ka jong u Jisu. Ym tang ha ka shkor, hynrei ka dohnud ka jong u Jisu Khrist ka dung dak. Bad u Jisu u khlem ïohsngew ïa ka jinghala jong kine ki briew. Ka la jur ka sur jong u Bartimaeus. Ka dung ïa ka dohnud ka jong u Jisu. Kine ki briew ki la tynñian, ki la ïuh tyllun ïa une u Bartimaeus nangta. U khlem ïohsngew ïa ka jingpang, u donkam ïa ka jingkhiah. Haleluya! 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 U khlem ïohsngew, namar u donkam ïa u Jisu. Katba ki nang ïa sdang ïa u, pat dei ban sngap jar. Ba ïeit jong U Blei, nga ong ïa phi, haba phi shakri Blei, haba phi kwah ban wad bad ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ïa ka jinglong mynsiem jong phi ym don ba tip lem mano mano. Ïa ka jinglong mynsiem, ïa ka jingthrang jong phi ban ïeit ïa U Blei ym don ba sngewthuh lem mano mano. Nga kynmaw ka por kaba nga kylla ba mut. I mei jong nga ki don hangne. Ki para kynmen jong nga ki don hangne, ki sngewthuh. Bad ki bahaïing bahasem jong nga ruh ki don hangne, ki sngewthuh ïa kata. Ha ka por kaba nga kylla kaba mut, nga thrang ïa U Jisu ha ka dohnud jong nga. Ngi dei ïa ki nongkyndong. Nga don ha ka nongkyndong, ym don mano mano ban hikai ban pyni ïa nga. Tang kawei ka long ba nga thrang ïa U Jisu. Nga sngewnguh ïa U Jisu namar ba u map ïa ki pop jong nga. Nga la dei uwei u nongpop uba khraw. Nga sngewnguh ba U Jisu u map ïa ki pop jong nga. Bad nga kwah ba ngan shakri ïa U Blei, ngam tip. Nga kynmaw i don kata ka tep kaba ngi ju tem. Nga tem kine ki set ban ïaroh mane ïa U Blei. Bad ha kaba katba nang rwai, nga rwai, nga pynbud, nga pynbud, nga rwai. Nga khadduh khadduh, ngam sngewthuh shuh ïa lade. Nga la ïoh jingpynsleh, nga la rwai jam, nga la sawa ka shnong. Ki kren beiñ ïa nga, ki kren insult, ki ong, sngap uta u pyrwa jong kata. I mei jong ngi dei Eloda, na ka daw ki kren insult. Sngap uta u pyrwa jong kata. Namar ba nga thrang ïa U Jisu. Kumba nga ju ong ïa phi, nga ju dang mynta ha kane ka jinghikai ka sngi Thohdieng nga dang ong. Ha kane ka por kaba nga dang kylla kaba mut nga ïeit ïa U Jisu. Ngam nud tang ban ong me ïa U Jisu, nga ong beit phi. Ngam nud ban pynmih ïa i ktien me ïa U Jisu, namar balei? Nga ïeit palat ïa U Jisu ha ka dohnud jong nga. Bad nga da thrang dik dik ba ngan ïoh ïa U Jisu ha ka jingim ka jong nga. Bad ïa kata ka jinglong mynsiem jong nga ym don ba tip mano mano. Nga thrang ban ïasyllok, ki beh ïa nga, nga kynmaw ki don ki rangbah. Ki ong, ngi wat leh shongshit than seh kumne. Hynrei kim sngewthuh ïa kata ka jingthrang ka jong nga. Nga ïakynduh ïa ki briew jong U Blei, ym don briew jong U Blei ba ïa shakri ïa kane ka por. Bad don tang uwei u briew jong U Blei hap ban ïaid shi kynta na ka shnong kaba nga leit wad ïa uta, tang ban ïoh ban ïa share, tang ban ïoh ban ïa discuss shaphang U Blei. Bad nga leit wad ïa uta u briew jong U Blei jngai bha. Bad da nga la ïa shong bad ki briew jong U Blei nga klet ïa ka kpoh, ïa ka jingthngan. To ngan poi sha une u bah, u dei u Mar Bartimaeus. Haba u pyrta, Jisu, khun u Dabid, isynei ïa nga. Ki ong pynban, sngap jar me, wat hala, khlem rang. Ba ïeit jong U Blei, ïoh lehse ba phi wan mynta, phi shong ha kane ka jingïaseng ruh, phi syier thot thot ka mynsiem. Jia ïa u lada ngan leit phai ha kane ka jingïaseng. I nong kumno i mei i pa u lok jong nga. Lada phi shakri Blei, don beit kiba sneng ïa phi. Khynnah leh shongshit. Khynnah kumta kumta. Sngap, sbum. Ba ïeit jong U Blei, ïa u briew ba don Mynsiem jong U Blei, um lah sbum. Haleluia. Haleluia. Jeremiah u ong, la katno sien ba nga kwah ba ngan ym kren ei ei shuh shaphang jong me, hynrei ngam lah. Nga sngew ba ka shyntur kan pluh. Haleluia. Namar ka don ka ding. Um lah. Um lah. Phi pat sbum ïa u briew ba la ïoh mynsiem, um lah. Haleluia. Haleluia. Bartimaeus, sngap jar, wat ym leh khlem rang. Bartimaeus u khlem sngap ïa ki. Ai nguh ïa U Trai, phi khlem sngap, phi don ha kane ka jaka, ha kane ka sngi. Da dei ba phi sngap, nga trai phim don hangne. Haleluia. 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 Ong, ai nguh ïa me Jisu. Ai nguh ïa me Jisu. Me dei U Blei jong nga. Me dei U Blei jong nga. Me la wallam khnang ïa nga ha kane ka jaka. Haleluia. Haleluia. Katba ki nang sneng ïa u Bartimaeus, Bartimaeus u ong, Jisu, khun u Dabid, isynei ïa nga. Nga donkam ïa ka jingisynei na me. Ha kane ka por u Jisu u ïeng kyrteng. Namar ba ka jingkhot jong u Bartimaeus ka pynktah ïa ka dohnud ka jong u Jisu. Bartimaeus u ïeng. Ngan ong u Jisu Khrist u ïeng, u ïohsngew ïa kata ka jingkhot ka jong u Bartimaeus. Ka sur kaba mih naduh ka dohnud baroh. Bad u ïeng bad u ong, mano uta uba khot ïa nga? Kine ki synran, kine ki briew kiba don, kiba ïadon lang ha kane ka por ki ong, u matlah u khot ïa me. U Jisu u ong, khot ïa u. Haleluia. Haleluia. Khot ïa u. Ka jingkhmih lynti, ka jingmutdur jong kine ki riewniam, ka jingmutdur jong kine ki synran, ka jingmutdur kine ki lyngdoh, kine ki Levi, kine ki bor, ki nang mut ba u Jisu u wan tang na bynta kito. Hynrei u wan ïa u matlah. Ban pynim, ban pynpeit khmat ïa kiba matlah. Khot ïa u. Sngap jar. Kine ki rangbah baroh leit sngap jar. Ba pleng u Jisu. Kumno u leit khot ïa u matlah? Namar ha ka por jong ka Baibl, ïa u briew ba matlah, ba dkoh ba don ka jingpang, ki ong beit ba don ka pop. Ki Jiw ki ju kren ïa kane. Ong beit ba dei ba u leh pop ki kmie ki kpa lane kumta ma u lane sa ïoh kata ka jingpang. Hynrei u Jisu u tip ba kam dei. Dei ban ïoh pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Haleluia. Haleluia. Khot ïa u. Sngap jar kita ki rangbah baroh. Bartimaeus, haleluia. Parba u Jisu u ïeng. Bartimaeus, wan me, Jisu u khot ïa me. Bartimaeus, mar ba u ïohsngew ïa ka ktien kaba u Jisu u khot ïa u, bak wi ïa kata ka jaiñkup jong u, mareh sha u Jisu. U Jisu u leit, khlem ïohi u shu tare. Hei u Jisu, kumno uta u Jisu? Shu leit ban tare. Wan une u dei u Jisu, une me matlah u Jisu ïeng hangne mem ïohi. Lada jin ba u ïohi, u leit hi da lade. U shu leit, une u Jisu u shu leit. U Jisu u ïeng. Bad une u matlah u khlem ïohi uno u Jisu. Hynrei u shu sngewthuh ha ka jingmut jong u. U sngewthuh ka dohnud jong u ba u dei une u nongpynkhiah ba nga ïashem ha kane ka sngi. Ong u Jisu, me donkam aïu matlah? Ong, nga donkam ba ngan ïoh imat. Donkam ba ngan ïoh imat Jisu. Isynei ïa nga Jisu. Nga slem mat Jisu, ngam ïohi te i mei. Ngam ïohi te i pa, ki don ki para. Nga kwah te ba ngan ïohi ka dur jong ki, nga matlah Jisu. Isynei ïa nga Jisu. Kata ka jaiñkup u la lait bad u la lah, u la buh ong da. Ym donkam jaiñkup, donkam ïa u Jisu. Haleluya. Haleluya. Bad u Jisu u ong ïa u matlah, ka jingngeit jong me la pynkhiah ïa me. Ko ki ba ïeit jong U Blei, kata ka dei ka sngi jong ka jingkmen kaba khraw ïa u matlah. Haleluya. Katno ka pluh ka mynsiem ka jong u Bartimaios, mar ba u Jisu u kren, ka dei ka por jong ki kambah. Haba u Jisu u kren, ka dei ka por jong ki kambah. Nga kynmaw ba nga nud ban ïalap ïa u Jisu ban hikai ïa ki briew khlem jingsheptieng. Ïano ïano ruh ba nga la mad ba U Blei ba la shakri u dei U Blei uba im. Blei ki kambah, nga ïohi ki instant miracle kumne kumne. Nga ïohi ka ksuid ka mih kumne kumne. Ïa fight bad ki bor ki jingdum kumne kumne. Bad ki briew kiba pang ki ïohkhiah hajuh. Haleluya. Amen. Dang tang khyndiat, ym pat don shi snem kaba ngi don ka prayer and counseling center. Ki briew ki ïa tynñian ban ki sngew ban wan phah duwai. Bad haba ki wan da ki jingpang, ki leit phai da ki jingkmen. Haleluya. Haleluya. Bad nga tip ki don ha kane ka jaka ruh kiba sngewnguh ba U Blei u la pyllait ïa ki. Haleluya. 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 Blei ba ngi shakri u dei U Blei ba im, dei Blei ki kambah. Amen. Dei wei kong nga shu ïathuh ïa phi khyndiat hangne. I wan da ka jingkthang na jngai ba na khap Bangla. I wan, nga ong kong, nga la jngai palat, lada phi ïoh, lada phi ngeit ngan shu duwai ka phone ïa phi. I ong nga da kwah ban ïakynduh markhmat ïa phi. Lada ha u doktor da ki phew phew hajar ngi khlem bynnud ban leit sha u briew jong U Blei, ngi khlem bynnud. Ki mih dang step. Lai saw mynta mynstep ki poi la jan miet. Ki wan shi kali, ki wan da ka jingngeit, da ka jingpang, ki shu ïa pynrah ma i ta i kong. Shu ïa pynrah ma i ki ka mala jingduwai, ka kamra jingduwai jingduwai ka san mala sha jrong duh. Ki ïa pynrah ki briew kiba peit na napoh, ki shu ïa lyngngoh. Ki ong beit don aïu te ha jrong. Shu ïa kiew briew beit kumne, shu ïa rah briew beit. Ki ïa rah uwei na khlieh uwei na kjat. Ki ïa kiew ki sei na kali. Beh u police traffic shisien mynta ba ka jam namar ba ki bun ki briew wan phah duwai. Hap ïeng mynta ba ïeng jngai ki thait ban rah. Te ka daw beh u police. Hynrei ki ïohi ba ki sei pynban ïa u nongpang u hap ban phet noh u traffic ruh. Bad ki rah. Nga peit na kine na jrong nga ïohi ki ti ki rah ka tuid ki ummat. Ong nga dei wei Trai. Nga dei wei Jisu. Ba ki wala mih ki briew nga dei ka jaka nga dei wei. Nga lung ka mynsiem katba ki nang kiew nga leit ha ka kamra. Shuh ba kin poi ma ki ba nga dei san ba nga dem khohsiew ong Trai. Ngam long ei. Nga dei tang u shakri ba ïathuh ïa ka kyrteng ka jong me. Ki poi hangta ki pynkhiah sber i tangta. Ki ïa peit na nga ki nongwei. Tang ban kren ktien Khasi ruh kim da nang ba ring nga shu sngewthuh. Ki pynkhiah i dei kong hangta. Nga tang ki nga i la wait kylla la ka dur ka dar ka jingrai khoh jong dei kong. Ha kane ka por ka pluh ka mynsiem jong nga. Ong kong, nga long kaba la shu leit thied tang shi bitor ka um. Nangta da poh. U Blei u leh kambah kane ka sngi ki ong mareh ki leit thied. Nga duwai kane ka um ka kyrteng ka jong u Jisu. La tip ba me leh kajuh ka kam ba ha Kana Galilea. Bad mynta ruh men pyndon burom ïa ka kyrteng tang da kane ka um. Nga duwai, nga pynkyntang ïa kane ka um ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga kylli, ong, pynkylli ïa i kong. Nga pynkyntang da ka um, nga pyndih ïa ka. Nga ong ïeng ha ka kyrteng U Jisu. Ka ïeng, ka ïaid, ka mareh, ka kamra jingduwai baroh sawdong. Haleluya. Haleluya. Ka hala ka briew. Namar ba ka ïoh khia. Haleluya. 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 Baroh ngan napoh ki la ïeng khmih shatei. Jia aïu ta? Neh ksuid neh aïu ta ki hala, ka hala namar ba ka ïoh khia. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Kita kiba ha ïing ki pyrshang ban pynkham pisa, ong ngam dei u nongkhrong. Ki pyrshang pastor, ki doktor, da ki snem ki snem ngi theh pisa, khlem khia. Shim kine ki pisa, shim, ong ngam dei u nongkhrong, nga dei shakri jong U Blei. Tang ïa kaei kaba U Blei u ai ruh ngam lah bam. Haleluya. Haleluya. Mih na kane ka jaka. Ki mih na kane ka jaka. Kam don kamra, ka hiar lade. Haleluya. Haleluya. Nga peit, katba ki dang hiar nga peit. Nga ïohi kiew na ka kali wut ki leit phai. Haleluya. Haleluya. Ta ka daw don bun ki shakri ki jong U Trai, ki dei ki paralok kiba ju shakri bad ngi ha kane ka YouTube channel. Ki la kyrpad ïa nga, ki ong pastor sngewbha ai live te. Ba ngin long ka jingkyrkhu ïa ngi, ngi leh kan bad ba mad katto katne, ba ngin leh kata, hynrei tang da ka daw ba ka duna net palat. Ha kane ka jaka kaba ngi leh. Hynrei ba bun ki la khmih lynti, ki phone ïa nga, pastor, hato phim upload shuh naduh mynsngi ba saw haduh mynta? Ong em, ngim don por. Tang ban edit ruh ngim don por, ban upload video ruh ngim don por. Nga ong ïa la dik dik ka mynsiem. Haleluya. Haleluya. Don bun ki briew ki dang shu ïohsngew ïa ka jingïalap na ka YouTube ruh ki ïoh khia. Haleluya. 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 Don iwei i kong nangtai na Nongpoh. I don ka jingpang baroh shi taïew. Im lah ïaid, im lah leit sha jutai. Ha ka jingduwai step kaba nga duwai nga upload, mar ba ïa upload, ïa duwai lang, i khie joit, i leit trei lyngkha. Amen. Ai testimony sha Nongstoiñ ba nga la khia. Haleluya. Haleluya. Blei ba ngi shakri dei U Blei ba khraw. Dei U Blei jong ki kam ba. Une u Bartimaeus katno sngewnguh ïa U Blei namar ba u pynkhia ïa u. Mynno mynno shu mutdur ba U Jisu u leh kumto, u wan kumto, ka dur ka dar jong u, ka rynïeng ka rynïok, ka jinglong ka jong u. Mynta ngam donkam tharai shuh, nga ïohi ïa u kumba u long. Haleluya. Haleluya. Blei jong U Blei. Haleluya. Nga sngew kaba nga nang kren U Blei u nang ai bor man. Hynrei ngan ym pynsngewsih. Haleluya. Haleluya. Phi don ha kane ka jaka. Phi don ha kata kajuh ka jingduh jingkyrmen. Ba ïeit jong U Blei ban ïoh jingkhia, phi donkam ban rai. Wat nym sngap ïa ki briew. Pang ma phi. Ym dei ba pang mano mano, pang ma phi. Donkam ma phi ïa U Jisu Khrist. Haleluya. Amen. Ïa u Bartimaeus u wan. Ki la ong ïa u, sngap jar, wat nym hala matlah. U khlem sngap, u ong ban, Jisu, Khun u Dabid, isynei ïa nga. Kata ka ktien kaba u kren ka dei ka dohnud ka jong U Jisu Khrist. Bad U Jisu u ïeng. Ba ïeit jong U Blei, nga sa duwai, nga ong ïa phi. Lada U Trai u ïeng, bad lada U Trai u phai ktien ïa phi, ka dei ka por jong ki kam ba. Haleluya. Haleluya. Ka dei ka por jong ki kam ba. Blei ba ngi shakri u dei U Blei jong ki jingpynkhia, dei U Blei jong ki jingpyllait. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ko Trai, ngi ba ha ïing ngi ba sem jong u Bartimaeus ki ong ïa u. Ani map ïa ngi Bartimaeus. Shisha kata ka por ba me matlah em Bartimaeus, ngi la kheiñ ïa me, ba ngi la kwah te me la sam duwai ba men ïap noh. E ong ïa kane. Lada don kiba ana, kiba don ki jingtlot ha kine ki khonmet. Lada kam dei 100 na 100 ruh, ki kmie ki kpa lane kiba ïa mynsiem ki sam ong, ani lada dei ban da long kumno kumno, Blei un shim noh. Kham suk. Ka ïohsngew ïa ka ktien. Bartimaeus map. Ïa kaei kaba ngi plan na bynta jong me ma Bartimaios. Phi tip da ba kata ka sngi kaba u Bartimaios u la ïoh kham bha. U mih nangta ma u Jisu u ong to khie leit noh. Bartimaios u ong ba em ngam leit ngan bud ïa me, u Jisu u ong khie leit. Tang ba tang kawei wat nym ïathuh hano hano ruh. Ban ïoh kham donkam ban shu ïathuh bujli kawei. Donkam phin map hi. Amen. Haleluya. Haleluya. Bartimaios phi tip u shu mareh nangta. U shu mareh u kylli haei ka ïing jong i mei jong nga i pa, i para ka jong nga. U mareh nangta ban leit wad ïa ki. U khlem ithuh mano mano ïa ki. Bad u ïa ki ïa kdew ki para bad ong kane ka dei ka mei jong me. Ine i dei i pa jong me, ine i dei i kong kong, ine i dei i dang dang, ine i dei i baduh jong me te Bartimaios. U leit nangta bad u dem ong. Mei, la katne snem ngam ïohi ngam ithuh ïa ka dur jong phi. Pa, la katne snem ngam ithuh ïa ka dur jong phi. Kong kong ba ïeit jong nga ngam ithuh ïa ka dur jong phi. Ring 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 ka por kaba nga ïohi nyngkong ïa phi. Ki ïa ïam ïa ka por. Ki ïa ïam ki sngewnguh ïa U Blei ïa ka por. Haleluya. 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 Trai u don leh ïa kane ka jan ha kane ka step. Lada u la leh ïa u Bartimaios uba matlah, u briew jong ka jingduh jingkyrmen. U Blei u leh na bynta jong phi ïa kane ka por. Haleluya. Mynsiem jong U Blei u kren ïa kane ka por. Blei u leh ïa. Blei u leh ïa. Kane ka jaka. Kane ka dei ka jaka na bynta jong phi. Ba U Blei u leh ïa kane ka step. Haleluya. Blei u leh ïa, u Mynsiem jong U Blei u kren jur. U Blei u leh ïa. Haleluya. Haleluya. Pynbeit khnang ïa kane ka program, kane ka healing conference. Ym dei na bynta u pastor C. Thyrniang. Haleluya. Haleluya. Na bynta jong nga bad jong phi. Na bynta jong phi kiba ngeit ki jong U Trai. Ka jingpang phi don ka met jong phi. La phi matlah kum Bartimaios hynrei phi don ka jingmatlah pat ba kynja mynsiem ïoh lehse. Phi don pat kawei ka problems, ka jingeh, ka jingpang kaba bat ka jingim ka jong phi. Ym don ba tip, ym don ba sngewthuh lem. Da peit ïa ka appearance ka jong phi, ka dur ka dar jong phi. Ym ithuh ba phi don jingpang. Hynrei phi marwei marwei phi sngewthuh ïa kata ka jingpang kaba trei ha ka met ka jong phi, kaba pynduh thiah, kaba pynduh dem, kaba pynlyngngai ïa ka jingim ka jong phi. Tang U Blei uba tip ïa kata. U Blei u tip ïa ka jinglong jong u Bartimaios. Bad U Blei u tip ruh ïa ka jinglong ka jong phi ha kane ka step. Hangno ba phi don ba ong Trai, nga dei uwei kum u Bartimaios, nga la duh jingkyrmen ïa ka jingim. Nga don ha kane ka jaka, nga thrang ïa me Jisu. Isynei ïa nga kumjuh kumba la isynei ïa u Bartimaios. Pynkhiah ïa nga kumjuh. Kane ka jingpang kaba don ha ka met ka jong nga, ka jingpang kaba don ha ka khlieh jong nga, ha ka shkor, ha ka kti, ha ka kjat, ha kano kano ka bynta kaba phi don kata ka jingpang. U Blei ha kane ka jan, ha kane ka step, U Blei u don ban leh ïa na bynta jong phi kane ka por. Khlem da pynslem kane ka por, nga khot ïa kine ki nongïalam jingrwai ba kin wan kloi sha khmat. Bad nga kwah kane ka por. La